đẹp là chim tây và mình xin cần cánh ngắm khinh ca thành cả chân bạn đẹp là chim tây và mình xin cần cánh ngắm khinh ca thành cả chân kasap kaphong kadai ka jingkar khu haman la wei pa wei khon ben riu ha kane ka sla perthei ka bau blei nong bu nong thau ula ai sngop ha kerpang kumta ka shong pat ha ka jing pendon kam hok yaka compare la phidei ubali neu bayong ubalengkot neu bajrong neu banasor nena nong kendong wei ba phishania haladi bat pendon kam hok yala kasap ka bau blei ula ai shisien kasngi kane hi kasap kaba phidon kan penpong pangsnget ksiar yapi hangne ngidon khendian ban wanlam shapi ki paralok ki bajupet ya ka ribhoi news channel ka wei ka khana shaphang wei riu don sap naga them ribhoi ubala jutep kerteng kumuba kerman umba ubala pendon kam hok yala kasam ka bau blei ula ai bat pensle ha uba kerman udeu nongrem uba juim kendoi jakpo daga barep baryang uba kerman umba udei ubana kasnong umdok ha kabadang hap hapo karai nong tulu melim simship ribhoi district kong e ngamla kem ai ngu ble tare khandrat ubala ai yang ai ko longar niang bangala don long hadu kat ne menta ngadei katen junga ngadei ba kermen umba ngasong masa hamni ha kasnong umdok ha nadu ba kha la kha yang hanni la he la sama ko kane kasnong hadu kane kata magadom menta akha yang ada du kesnem siejar handai spa proper bat kade ka apply tri punai Oktober aki kam ke bangatri ngasulong lem kumbalem kini ki para no sunsunong ngasulong nongrat namar ka partai jungi bombyang qualification bombyang jungkude yo kam yo jam di ngasu kereta bentar berpedap yang dijin kasem kumunongrat uba kermen umba ulong ru bat tebet bha banshna ye ki jing o shrong bat penwandur ru harukom mi ki jingbu jingsan ba harukom ki baulaya thu baulan nang banshna bat o shrong kadai lengba ka jingher pateng hi lengba ka jingnang bar ka jing hikai no khpa jong u akhirnya ngin phai haga jingi de bat kine ki jingshna jonga ngin phai yang lihat syaki por na do ka jinglong khanna jonga markine ki kam sna jingsna kadi ka kam gaba ngasna tanat du ngasna tanat ba ben sna jingsna ma pa men swaru ide ba nang ki ben sna jingsna kadau karung ben teras haka jengbu coba kacunga ban sna tanat ye kan kam te kumta ka pemlong nga bakat kat bangadang he dang san ru haka ne jingsna tanat bangan sim ye kan kam kum kawi ka kam ka banga trei hadu mentah kan siru kumbaga ong mene kajisnya tenat hi kala don lupa te kadang teng haki por bangalat kam la jam haki por bangaduna kam nga susna tenat di bensna bat kataru andi tang banga susna ban subu ayu nga sna na benta bandi teng nga susna hi bentu ngabu ayu da ki don ki diman kam tu nak nilai jadi tiar te na teng pat nga ha ban sna kat kum ke jingwan ka diman kat kum ke jingwan ko ordar na ki customer jong ta kajing ide pat kani kajing ram ngala persyang ka badon lai bu ilat balik panjing ram tang ba le se ka sarkar kat kum bagilong hadu menta kisni ka sarkar banyo ya kajing ram kapan be ya ki proof bang ladon kajing tebet kam semtip yang ala ni yano ni ki balak ha kata kasap ko boble ula ai depan ban hawang ni pani kajing ram ban pen iya ki kenja proof jongi ke sertifikat bangila dep ye training ba pher ngaklem don te kata gadau hadu menta ngam don jingrap ngam yo jingrap ye ne galiap ana galiam joka sakar kalau long kumbang ong mene haga jingi de pat kasna jingsna nga rumru ke jisen tenak haga tem ko put karwai ka siang jadi kata gadau ko petlong yang abagas nga sas tenak ban pendut por ban sna kini tiar tem tiar put tikini tiar putir tem kedai pepisna tang na bentar pin penon kamilade ne hato pi diru iki seba kini na pendon kam na kabenta resin ka banong kong nga pendon kam na kabenta bangan tem hi dan put hi
nama haki por ngadang sedang sina kan tu kim long tapi tu kata jadi suki pat dang la kham sina ngala kham le pania ikhtiar te kidon kidiman dang sina ki jingtem kum ki jingtem khasi tanrai jungi ki duitara ki besli ngai sina ru be pat ki jingtem kum ki gitar ki mandolin ngai sina ki violin te kitu pat labun ki bang lati kim don shu Kemud ba ki pilam punya iyo gitu kitiar mo. hoi ngala tang ba kat ku magalong hi hadu menta akine ki gitar ki mandolin ne ki violin bangan tri kan ka kam ga singi hadu bangan ne ki kata kar kom ngampat yo kalin bat no ngampat yo ya kaya bung piang king namar ba kidon ki company ki ba pengni ikine ki martem marpun te kalik bakla no khandia namar ngin don gitar ngi hap susna kti kim iternat aga jing pej aga finishing im la ban kon kat ki kot juga company gede kata kata ba kim don ki diman adu kata kata Jaha pa pia compare ba ka jing sina jing company ba jing pi hato ka sur ka ba mi na gitu jing tem kaya pher na klong hikum jo. kasur kalau kumju kam don jigi per ma bang sina ye jing tem subo da kadai ka jing put bisli da kadai ka violin ka mandolin ru sisin ka bangi ong ka bangi nang ban pendon kam ha ka batem kasur jong karu kadai ban long ka babet kam de ban long flat nang ta ka jing sawaru ka hapen ni hi kasur ka ba sungat ke Hakaway pat ka benta uba kermen umba udeiru usimpa simsong haka right nong tulu ubat tebit bha bansna bat bantem ia ki sur jingruai khasi ki ban nalla bha haka ktien khasi kani ka kam sana jing ruai ngi sim ka kum ko ka kam ka pos tenat ba nomor ban kan sur jing ruai kalau ngi ka bapen kemen yang mensim dating teng haba sudah kam kham su bha kham su muja ka mensim le ki kham su mi ki sur kum tu te ta ka daw ngi sim ka kum ko ka kam ka bawan ra jing kemen jing su bha ka jing junga te ngampoi perkhat adu menta ha jing sisa kane ka digasin ka ban kong le sengan mi agi kerja sosial media te kampat don ke jing itu ke bapura ada jing de syapang jonga ka perthei hilane ka jilla me khalia jungi lane ka ri khasi jungi kampat itu bahaya na ke kidon ka to ke ne ki paramarjan ki to ki banga ya itu ithau ne ki tip hi syapang jonga ada jing de bar jing te ka bapenong yang abangan sina jing ruai ka de hi ke jasnya tenan mat kani ke jing sina jing ruai ngala stang ya kana tu bisnem bakam mensua nadu bisnem ar hajari te nakadaw ka jing bom yalat ban le ni ban pemi parthei ye jing rawai kisu sakut no kom tu hadu mentaru bidang bum jing rawai ki banga parla ban pemi tengah dang suyo tang ka to kene galat ban pen iya ka sap apdeng jong bobun malang khantam hakine ki dong ki thanjung ha ka jing ni bat ka jing rawai ka bang ai karteng nadin nganbur bat ka bang layo ban release ha ka LJ Film Studio nongpo kadai ke jing rawai ka bang ala kompos nadu bisnem ar hajar sa ngala kompus ya ka mensua ka por bagadang samla ngasnge tenat baha bantem kini jingtem kum ki gitar ki mandolin nga pendon kam na gitar ka por nga kompus ka ni jingwai ta hakitu ki por ngam poi berkhat bagane ki jingwai ka poi hadu ka ne ka thong bakan long ka jingwai ka bisa itu hapo ka dong ka than ki jong ane hapo ka ri khasi jetia jong wat le se kala ban sapriang kala ban penanam ru wat hapo ka jelami khlia ka jong ti kani ke jing ruai hadin mangala IT ya ka syaka LJ Film Studio kilala ban record ya ka hakar kom badai kilala haru ban le shooting hakar kom badai ka ba penlong ya ke jing ruai ru ba sneu tanat ban yo sneu hagju ko por ka video ru ka ba sneu shan jengmut ka ba idon jengmut bangin pek kata ka daw le se bala ban penlong ya ke jing ruai bukan pau Habayo banyakran bat uba kermen ula batai syapang karukam sna sur jingruai kibala ya yo bha kaba kum kawai neki jingruai kabala ya yo bha kini kisngi kabala ai kerteng nadin ngan bun kabala penlait pajba bat penya yo yaka daka LJ Film Studio laju sakhi ya kane ka jingruai nadin ngan bun haki babun ki benta kum haki jingkhawai ya tho shongkurim haki jinglek kai picnic bat haki wei ki lempung lekmen kane ka jingrai ha ka YouTube channel lasakhi bagala poi hadu khat ar million nyolak tam ki nongpen lani ki viewers
ya kane ka jingruai lashna bat tem surhi dau ba kerman umba balarwai pat daki wei ki nong ruai ki ba yakop sur kat kum ka jing penwandur bat ka video nalor kane ka jingruai nadien ngan bud uba kerman ulashna ru saki wei pat ki jingruai kum ka jingruai bala ai kerteng shapi ngan her bat ki wei ki jingruai bat ki sur ki basau tenat ki bala kring shibun bat shikat day ye ki babun ki pai ba ha ka jela Basi gemit kadang saya ternai ya bagi dunia ya kai kita hidup dengan kita bakal hati kabe habak ni anu pirang bisa Alesha tai ngem ya kes no tena kani jeruai bala ai kerteng na din ngan put aga jing si sya kerteng tu tang unong kompusi nam sem long unong ruai namar ba le se ka vokal jonga kamlong ka ba bahadu kata kata bangan ruai ya lor ka tu jing ruai ngadang yo susu ban ya trilang bat ke LJ Film Studio da ka ba kirala ban release sa art li jing ruai jonga kawei ka ba kerteng shoppingan hair bat kawei pat ngala jid janai kini gidi gidi ngerwai ki belada rilis ini di mama jangan jadi ba di berbon ba kalau simpen ta ban rwai itu ki apli ngerwai katu ka ngerwai ke ba ngala jid janai bat syakingan hair kum sim kasun beneng jai ba bangan hel laki sener berbentriang haki jingbe kal jaga banjatan ngakwa banchan kamen sim balung kan yo jaga ritlian tang bati babu hak ber jing ityang halaki rong baper nagi tabali ibunja halaki rong ba iten natam iwe idon haba ngapai saudong jongka mariang o ngada theo manu bakam kerpang mapi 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 bat la kilo kwat la ngadon jing mut bun sin ki balung lanu kinsan syapi ngan he Andre ka iga bang nga kampan ngam ha ka por mga kompus ki jing ruai nga kampan song dong rim ha kini ki rustan ka rikasi joni ki balong ki melung kum ki nong tho putri kum tu ngam la banjar kerteng itu ka kerteng jong gitu ki nong tho putri Andre ngalam ha ka kentin jong ki nong tho putri hak kentin jong ki melung ki don ki kentin ki bi song khia ki ba khia theo lada kran shi kentin ki laban ki da ki bun bun ki ligi jing mu ta ta gadau ya la deru ma kampung ngam ha ka dagar kom ban shim ya ki ki kentin ki ba ki melung ki kampung kon kam ya kat kum bagalong hadu mentahi ki jing ruai ki ba de release kim padon ki ba de da ka vokal jonga amar le se ngadon ki jing sneu ba ka vokal jonga kam bha ru ka ta
takadaw ban penmi hadu di social media kale se kam long bus internet kini ban tahu nak sengat takadaw kapor bang penmi ya kene gijing ruai nadim ngan but bang Aisyah ke LJ Film Studio nongpo akidon samut kinong ruai kiblay sim bantah gijing ruai jonga aka Mel Voice kasur Shenram kita narngun norway di kitbok lang thaba badi ba koras marwin nangta kani ka female voice pan larway dai iba warba badi trishika marin hakito ke jingrway ki bari list kham hadin pan hakaju ke channel ke jingrway ko lai kerten ngalajit janai bat kawi pat ke jingrway balai kerten shapingan hair ide ke jingrway balarway daki argut kinongway Inong ruway barway ka sur Shenram Mel Voice ide i di berbon umba but i barway ka female voice ide i iba warba hakacing ide nagaliang junga kumba yala de ngadon kanek just tenat hakikam ruway da baki don kini ki samla kan thai Shenram ki bakam ngam hakini ki penta ban thau jing ruway ban ruway ka bangadon nagaliang junga kalong ban ai musim ki ngakwa ru baki nombu ya kata sab jungki baki nomburi ya ka klem pendon kam ngakwa baki sei madan ya ka sab ko jungki khantam gini ki sambla le ki ba ngila manong sikentin kidang de hagaya ka babiang kidang don kapor baki kidang don ru kaya ka babiang ban penjana ya ki sat ko kidon te le sena ka banta jungi ki bala persyang ban ko pus dirwai ka to ka ne la don hagane karta ka baki nalong rangba menta te kapor le se kam ailat chu yang ni nak benta ke jimbun ki kam ki jam ki pengahaban ban pendap ban pe ban kemi wat langidon ke jisnu tenat ru ka khanglat yang ni bangimla ban le ke bagi temu te ke samla le na ai mun sim ya ki bakin sim ya kene kalan ban penjana ya ke sap ko bukidon nemar ban pendap kam ya ka sap ka bau ble ai ka long ke jingkot ku ba hatam tum bau ble ai ni ka sap banlong kinong ruway kinong tem kinong sinada ne ha kinong ki benta ki ba ngidon ya kasap te nagaliang junga anga kentulang ya ki para sembla ki badan ya kasap bakin pendon kam hok ya ka bat ba wala chisin persang ki mlaban poi ha ka thong kindang ya ne ha jing persang jungki kenang makan long jing mentoy ya ki na benta ka nam ka burom bakan long ru jing mentoy na benta ka nam ka burom jong kari ba ka jai kundu ko jong